kum CM jong ka Khasiel Autonomous District Council hari kan ki tukhot jong ka EC ki EM baro bat ki MDC baro mentah janmit ka khat tarik new September aja apsau ngidap dak jing susi bantip ba iba latip lang khar kungor ibalong sitting MDC jong kan nok thamai hajuk kapor kum chairman jong advisory committee jong ka GHDC mentah ila klan no dang mentah kami po civil hospital hadin bala yo education kabala slam te nakalian majungi kumban syukan mau iba latip lang khar kungor ila long UMBC nadu senam al-hajar saw kamu la saudam ila bat kum MDC hang